ka United Democratic Party Youth Wing ka Ribhoi District haba penkesan ya ka election shiteng samoy sya ka yingdor ba thau ain ka mau plang constituency menta ka singi ka khatsau tarik Risau Arjar Arphuai nakaliang presiden ka UDP Youth Wing ka Ribhoi uba Sumar Langswer ulah kren syapang ka jingken tho jong ka party Congress yau Eugene Lingdo ba umpat tip AA syapang ka politics kumban syupen kan mau ba Eugene Lingdo udai player football ubala pau bha ha ka jela bat ha ka rihi barok kawai bat hadian ka jingklat no sendet ukpa jong uba Santa Claus Sun ubadai MLA ka mau plang constituency ulatmu ban mi bujli ne ban shiem ya ka lengkor ukpa jong ban aireng ha ka ne ka election shiteng samoy na ka mau plang constituency na kaliang ba Sumar Langswer ulabu ru ya ka jingkeli ba ayu ka Congress kan le haba kadang don ha ka bor sunshar nakabenta ka isu jong ka jaj benriu haba ka jukeno ya ka UDP ba ka sakut tang hapo khanapara Henry ka Congress pat ki ai ki kam ki ba kalawan ra ya ki jing sei so sya ka jela kum ka isu ILP bat them motor ki ai le ki wan ko pol na ko dan ka jing thui ji ka long ba in pa ne ka jigersham na ki pai ba jong ka mo kan ka sunsi na mata isamla Eugene Lingdo kabang iyo i hakini kisgi lami kubor habai dei ba jingkren na kaliang ka Congress ka baklak keno ba ka party UDP ka dei ka bakut tang hak khana para ho shisha lagi long tang ni bakut hak khana para handai ka wi ka jingkeli ni ko ban bu ya ka party Congress pa bakale ayu pat maka habai dei ka issue ka ba ya kendu jing tam jang jai benriu kata artani ka issue ki bangam ka akan diwi artani ka issue jong ka ILP bat ka issue thamato usya bat hartam na jak benre ya ka ba ka party UDP haga jinya ramnang jong ka NPP nilala man so ka tu ka issue benda maksimum la panong 90% ka basa de 4% ka bangin sa penkendria te namar kata ka Congress ka di bansudu balara gidi mengana bakut tanghana khana para andre nile pat ya kam na benta ka jak benre nam ta ki pai ba jong state jingi hi bagi jangkam hak ni ko ba pat hak bai dei ba ka jingkren jong NPP ba keno ba Eugene Lingdo udah lontang kena barang tang kena bompat fit tempat ini kam hanri ki kimbi ban klet ba ka agatha sangmaru hapor ba kalong MP hapo state ba kami khat sap dari kadang dentang at ndai sen kerta te hatu kila banong ba ka agatha kampat fit ba kampat ini kakam laga kalong tunda tinggi piang handai laga maka ka fit tinggi ko banong Eugene Lingdo sama jangka jat benriu ufit manbat ikani kakam hagani kapo tenang tanga phai chiki ba jangka boplang konsumsi hak beli bat sama Eugene Lingdo kawai ni ban kat ma ba maka jat benriu khasi ni jin cha kran ben harukom hakiwi pat jat benriu jing kena kalong ba usingrang khasi jidan ke jing kle na menta kalawai jong kari ba jat benriu ba khamtam na menta ga yen sen handrai kan ma ko ma plang konsumsi ko ki long kami long pa ki sama baro ma bi bi ke juba penta ke kanti nam ta Eugene bat nam ta ke jai benre bari ma on penta namo Eugene Lingdo ude youth icon jong state jingi menta ui ela ka jong ka dream kata kamu bani la football ka dream jong ka diban ila football ui ya ka jing puli ban ila football hendrai menta ui pot saya kata ka jing pot sni kata ka dream nama bokwa bani her pateng ya ka kam bokwa ula i shiteng pot bansin ya kadin jatong pa pan pendak ya kakam ram jong pa kabala sakut hapo konferensi te kata kadin ko wei ka ba peni ba ka jingdam ka jagu ka jingher pa dan ka ban trai kakam jong pa daga ba sacrifice no ya kata ka dream na jong kani kan nong ka jing peni ya ki wei pa ki jat ben riu ba ki khasi ki dei shisha ki ba ki jat ben riu ba dan shisha ka jing ki kli kalan ko ka ba khia bukit na ta pa ka dei kani kabau shinti man syakri wajat unriu khamtam ya constituency mo blang ba kadang kami pa ba bakin wan chakma ban a ge jing persan ba pura ya u a ge jing persan ba pura ba niu a ge jing jok ba ka jing jok ka jok u kam dei tang ka jok u ba kum dei tang ka jok mo blang constituency mereka jing jok jong wajat unriu hi bara kowe tang kan ni pa ban ka pa epi maka kumbangi ui ba ki wi kan ben dei mo pi menta ban a ini kalenti ya kajat benri ba iksam lagi babul bakin hiar mensim paten pat ya kam jong pa la kalong hak business la kalong kanun ka kamru ya ka pa unung la si menteri ki khon ki hiar paten mensim ya kata
ba kani nga kapat pai ba ngom plan ba ka jin punjab jong pi jin son kam long tang jin son lindo ndre kan le ya ka sama khun senrang jong ri ubri niong trap ba kani kani ka jawab ko jong pi na punta ki we pat ni ba kan le ya ka jet ban jini karai ka sang happy ti pai ba ka mo plan ayu pin ai ba kinong wei kin ben ngi ne pin ai ba kinong wei kinong wei kinia ko ingi bedong ba ho ki khasi minta kina rai da gumoi kina perkat da gumoi da ngakar pat sai sisin ba wala shisha ulum nang man keren ha politics henry kam dan kam ka tien hi kam da kam ko do ka kam dong do namar ka igi borok yong ka kam keren kam jam banja bakti